Saint John Parish Laban ha kasantri kunai weng kalakan mau kerpang ya ki balaklat no naga baduai kerpang ya ki ha kamas bakhoy ulum jingtet kabalang katlik halau sotun ha kani kasni ki ba e ki bathon jong ki balatep don burom hauni ulum khoj dum kencang kilawan benesim mendalang ha ka ba kila penphu penpeng ya ki jingtep jong ki ba e bathon da ka ba bu sentiu bat thang membati la sakhiru bahagadi kasni ki ba e bathon kala yulum lang shi yeng shisem banduai na ka benda ki jingja thai jong ka mensim jong ki tu ki balaklat no